Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka senjuk kirang ba shnong ka Hima maharam siamship mendagas ngi ka khatlai trik naitung arajar arpu henriu kalau penong ye kejilang kerki bat ki menteri shnong na kishnong ba per jong ka Hima maharam siamship banyatai badia thir sani halor ka amendment bill jong ka Khas Hills Autonomous District Council bawanra ya ka an ban pendu bor ye ki dor bar shnong uba properly wan yang president ke senjuk habakran shikilat pathai kubor ulong ba ke senjuk kampersha ya ka amendment bill jong ka district council hendai kum kinong senshar shnong ki persha jor ya ka wei ke benta jong ka bill ha ka section khan hendriu ka baong after prior consultation with the respective border shnong dorbar raj and the dorbar Hima executive committee shall be deleted kabamut ban pendu bor bat ban Weng no ya ke jingamir jingmut bat ki dorbar shnong dorbar raj bat dorbar Hima kumta ka senjuk irang ba shnong ka Hima maharam siamship ka persha jor ya ke ni ka section 16 bat ka kerpat ya ke district council bakade ban penkalano ya ke ni ka benta bat ban pene ya ka amendment bill jong usnam arja arpuar hak juga por ka senjuk ka airu ka jing kershan pura ya ka senjuk irang ba kur ka bri uhanyotrap kabel pen pau ya ka jing persha jong ka halor ka ni ka bill Douglas đăng hệ số bao cả chính phủ lấy để cái cầm trong cả số chục gram bạc sông cái số chục cái mít sông trong cả Hima maharam các bạn nghĩ bôi cho cái tiếng cái suy công tác cái cả lại trip trong lại July ada rakuplu ne cả hall trong Hima các bạn nghĩ open yang keren pendidir lagi betul begini di amendment trong ka district council pada kaji telang jungi kaji jumut lang jungi bahok kino sukses no ni don kali patong bahagia ni berkabil amendment bill trong ka district council bahok Weng ni kredi ai don perlu lu kaji sukses yang rei ni kum kino sukses no don kali kaji sukses ya kali ka amendment trong ka section ka khat riu ka bakren bat ka baong kini tin bat bakut kini tin kini shall be deleted ka bangut baya ka bor jong ka consultation jong bat kirang basnong i don basnong ka bangut ba delete no tikata tin delete kalong tin ka ba ngim suha kom kini sasnong bat iso ba badai ka bor jungi kirang basnong beki ka bahag niat basnong thau delete no te ka bomur ba kata ka do ka bor jungi do basnong wa delete no kumut kam do bor issue te halop kani ka bang iso persap bat ni lekut bangin in kasang in support ya ei ka ba kasunjuk jong kino sasnong jong bring trap lang ni sikmat te ngiru in support kani kasan ni kani ba ka district council kadai ban Weng no ya kali ka amendment jok section tu khat riu ka badang su pass ta badang pha ko barnon ban sen te kata ke dei ke ba ngai thu phi bi le ka ne ka meeting le ka sni ka bi wan bon na kisnong thau o pher ka bi le kan du lang te tang kata ka ba ni so ba persat nak ling jungi ya senjuk kirang basnong omi ka bil bro koi te ya ini bentang pada ka boburo me bal ka district council kan biubian ya kan ni ban penne ya ka ei ka bal kat kum ka amendment ola pas ha snem aracara war ni so be ni so skem kum ka idor basnong ya ka ei ka padon ha ka section khan riu jong ka bill jong snem aracara war te tang kum ta so lo ka ni ko i bris bon ki press i bal play ko ni kan ka ni belum belum ai bor ke pengyan